Negasngi kacnat PHE Electrical Division dapan man ko ipen sngau thokat kam kami khalaya vision document arjar lepau ar hajrong kapang sustain pipe water to all hayung wali kelum kerwiang juai hewa ka bibla additional deputy commissioner daman ko kam ko kongsan hagani ki alang da yo ye kelam na opisan na EE ke PHE Electrical Subdivision wada batai heyato wa ka mission vision na mo yimut kani ka thong kre kam ka sarkar jalla hei wada khana wa MKam kathong kama Yuruti Chief Minister ka jalla o Konrad Sangma wa penman ya ka mikhalaya kam ka $1 billion economy we woman go ka wi na ki chpaudli ki jalla wa khali tam kari na ma ka top 10 state da khana le wa ka sarkar ko wa ko umkor ya waro ki manyung hapo ka jalla hei wa MKam wa kre alang wa ka sarkar omdu hei umkor tang wa ki witon ki kampen roi le kamjo doong ule wa ka sarkar pradi doong ko wa khnang wo yo ya usrong MKam ye ki bru e thawi kamte kam kini ki yiwaro man ki MKam bha u arnong tudu kam ubru chempang da batayo hajrong kapang preserve water reservoir and enhance infrastructure for supply and distribution hei wa da batayo kamon wo yada we wo pynneh ya ki tan long khnang wo yi usam umkor kat kam wa ya ka juk wakat ni we ye te da ong wo yi le to de wa thung din kam wa ar phau mitar hatam bot ki wa da kan tu le ye wani jakhlia wa mi na ki yung ki sem da de yim to opala ya ki cha ki wa he ju ipor da ong wa hapo ka scheme JJM ki chnong to usu ki san person na ilut ha ka wi ka kre we ye ni da le khnang wo em isngau tri ka chnong ya ka scheme heju ipor de inong munaw le ya kachnong mulum hapo lasken blong kawachim poisa na waro ki manyung san phau dang ka chi bnai wo su tulop chaki bakare wada thung kachnong wo wai kamju wo chna repair ya ki pai hapo ka scheme JJM Neliang Utiwa Divisional Soil and Water Conservation Officer da batayo hajrong kapang enhancing urban and rural water supply infrastructure na mo wo penjanai ye rukam sam hasor wa palat sor kabibla kam ka kongsan na e iklam da kantu ka yawro wo ya kre lang wa ka sarkar khnang yo yi uyo ya ka thong ka wong mikhalaya vision ar hajar le phau ar de wa kantu le yikichnat sarkar wo ya kre lang ki praki de wa i buit kat kam tip ki do ong wa ka mikhalaya da tip kam ka thau chong kil o we ki ni kil o man ki wa e ya ka ha ka jalla tang wala dam yi open MKam we sendong ya ka kini wa ro man ki wa sab ai Kiwi wada kalam kentup ya ke ila da KBM Deputy Manager Basin Development Unit ke wada batai hajrong kapang improving the water availability across the state. Uar salam subdivisional officer PHE Electrical Subdivision wada eu ya ki tin khublai. Hagani ki lang nawan chimbenta da ki dekhot ki Village Water and Sanitation Committee VWSC ki wa hechnong wa kiwi ye kalam pediang buram de yo anak arkanjing Executive Engineer PHE RWS Jawai Division. Kam ya ka dauru idan kam ya ki umru. Idan kam ni tang ya ka kandawan kam ka umru. Idan kam ya ka ka khot. Ngala ju tre ru hang ni hapo Jawai hapo bayadei bat ka wa mendru. Bat ka bagiyadei pun ha samtam ki pun ki court cases ki pun ki jingedei ki ba bangayui akatingya ganti jonga panatre hangni bangayui ya ki khamtam ya ka wa mengkudu ka de ka we na ki wa ki papau nam bat ka wa ka ba itnat bat ki bagi ba ka ki nong Jawai ki ken ya ka we na ki ta ka pet ya ki nong Jawai ba nre ya ka wa mengkudu ka jing jpo jongka ba ka na ki yin ki set ki boy shapo wa ngatrai sha kan pynneh the best example kadai hapo jong ne hapo meglaya kadai wa kawa kra menchwa ki nong thok kat menchwa dai thai ki ju thok poetry ka jing tenat bat ka jing khot jing ba jong kawa kra ki brie julit yat kai shek ki wa kra kan le yat kai pan panga kata she to kanai me mo ya nga hakat hapo jonga ka wa kra nya bajan wa kra nut namar kala sma ti kami ka long ka jing pun kenden yang i baro namar ka dei ban sha ya ki wa ki do hapo shnong ko thau jongi baro fai
chnong jong pi kita kuat Shaki chnong kin kuat dia kita kiwa ndai ban pynneh sa ndai ban ailat bakam let long ko wa kha bagi chetu khana kriskam kini kiri orang ba juni ndai kal shet julong ta tikani ka dei ka mo mi mata kham tam ye pi kiba la jit knang na pok chnong ki thau jong pi ba pin wan ni ba pin yo ban yo smo yi kini ki jing patai jing patha bat ba pin ra shala chnong shala thau bat pin patai bat pin riyo ban ya lam len ti ki be pade nang ba kin yo ban train ban yo ban pin ko ye ki wa ki do jong pi kini ka wa mun tu mun ta la da kan dei ba ni pet mun ta he ka por ka bru ka ba mun di jong ni ba ro fa yang ne po jowai ka wan nang ne ki water schemes jong ka PHE lu ki wan nang ne di Jakarta kemengiakan kum kan di workshop ka mo sustain pipe water for all mut banin yo pipe kaman laki kata ka di jing tu jong ni baro manu bakwa ya kate ko pipe makan wan ai kai jong ni nga tengah kwa ki biak kwa na tilada ki kwa ki ka PHE ka haptan na ipimon kamla ban let bet na ko ka slap ka ka dia ko ni deya happen lang mi kata ko kumbala batay kini ki research na kini ki resource person joni bagi pedlang ka ko kenang baka PHE kan ta ni ka ko pakan boy siya yin joni telada maki mga gilit bread no yo union joni hang to habatan ka PHE da ka boy ko siya yin joni yan ang kano yang ane ya pynneh yo PHE na PHE ini kena PHE balai kau ai kuat yang ini bedeng ni orang kasar, jangan bedeng